Ki Nonghikai School SSA hapo kalama jong ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan Schools Association MSSASA hak artarik Rizal kila ay por arbna ya ka Sorkar jala bakan pentre kam ya ka policy banthong kampura ya ki Nonghikai School SSA. Habakren siya kila patay kubor u presiden ka MSSASA uba Aristotle si Rembay ulaong. Hadin ka jingem merjungmat bat bishar benia ngila shim ya karai banjit na kentat nya pedeng ki artelikiman kata ka jimpen kiu ya katulap bat halor ka jing shngan ha ka jing syakri hakakam ngila jit ban banbor ya ka sorkar bakan wanra ya ka policy ban penskam ya ka jing syakri jong kinohikai SSA ha ka jilla Meghalaya kumbala le ha ki wepat ki jilla jong kari ngila shimru ya karai ban aipor arbana ya ka sorkar jilla bakan wanra ya ka ni ka policy hapo jong kini ki arbnai katanat puli puthi ka deben pendap ya baro ki junan kam bat IT sya ka kinhun menteri sorkar bakan le shu ya ka badan kam na kalyang ka sorkar jela ula benram jingi kendo lang jongi menta ka sngi dani kani ka general meeting ka ba ngi na kalyang jong ka Meghalaya SSA School Association ngi lakhot kalong hadin ba na kalyang jong u state project director Kajugo for badai u director jong ka school education and literacy government of Meghalaya isar swab mil tembe hakash potrik jong 9 September 2020 bat kumjuro hadin ka jing kendo jongi ya u commissioner secretary jong ka tinat puli puthi i Dr. Vijay Kumar Menteri haka khandai trik jong 9 September 2020 akabana kaliang jong ki kila pentip shangi kabana kaliang jong ka sorkar na kini ki artli ki mat jing dawa jongi kata ka enhancement bat ka merging lane ka shifting lane ban absorb yangi hapo education department kila pentip shangi ba kumba kalomenta nakaliang jong ka state government lane ka education department kala shim ya ka sinjam ban penkre shai ya ka cabinet memorandum hakabay day bat kumno ban wanra ya ka policy ban absorb yangi kinohikai SSA na po society siya po education department ti hakabay day bat baka enhancement kila dep krensyai hangi ka kitu kijingi kendo jungi bayam mentahi ka sorkar ka ishwa ya ka enhancement bat kan ya chakmat ban penkre ya ka ni ka cabinet memorandum nakabenta ban absorb yangi hapo education department but Shushu kini itu hangi bahkan ni kabenta kalau menta ada final stage. Te halor kani hadin mangile kendo iki ngila khod ya ka GEC ha ka art poetry jong 9 September jong mentau snem bat ngile yakut ha ka GEC bangin khod ya kani ka jinglang ba jong baro kino hikai SSA khnang bangin penseu haki ya kani ka jing penseu jong ka government bat ngin yo ban shim ya karai ka bakado bat kumba philio ihi kumba ka long menta kasngi da ka wei ka sor hadin mangila de penshai na dong shedong ka jingya lenti jongi bat ka government na do nado usnem arajar kat khandai terter bar hadin ka to gajing yeki jongi usnem arajar par terter ngili kendo bar ka gomen bagalom ka gajing kendo jong ka ngi bar ka gomen kala ade kumba ki arpo kila ade kumba arpo artli ki meetings ngila de kendo bar ka gomen te hadin kani ka jing pensha jongi bar khoi kini ki jing ya lenti jongi da ka wei ka sur unanimously ngila shim ya karai ba nginjit ya kan nginjit ya kan ka merging lani shifting lani ban absorb ya ka service jongi hapo education department lani in short ngila banong ka regularization lani ka security of service nakini ki artli ngam ngila ajit ya kan ka security of service lani ka regularization ka ba arpat ka rai ka bangila shimba da ka wei ka sur ngila shim ya ka rai ba ngin ipor ya ka sorkar arbnai kaban long efektif na do kasngi bagin lejbo ya ka jingtho bakan pendep yakini ki jingpan kre ya kani ka cabinet memorandum na po education department bat bakan pha sya ka government na banta banyo ya ka jingmanjur kabalai pat bangila shim ya ka rai ba hapdeng hapo jong ini arbnai ngi na kaliang jong ka association na kaliang jong ka Meghalaya SSA School Association central body ngin salai kendo ya baro khar arngut kini ki cabinet minister including honorable chief minister isar Konrad K Sangma haga bangin penseu ya kani ka rai ka bangila ashim menta kasngi bat magin kerpa dia ki bakin wanra ya kani ka policy ban penskem ya ka service jongi hashwa jong ka 31st March 2026 kumba ka government of India kala ya ka chiti baro ki state ba kan ya ka financial support tat hado ka 31st March 2026 to ya ka jingkli jong pi ngi na kaleng jong Meghalaya SSA School Association ngidon tangkat ne banjuba this is not the first time bangi ki SSA ngi ya ilaka jong
kamde chu kasin ka banongkong phina kaliang jong ki press ki media ro phila ayush ki phila long aware ya kane lajan haman la ki issue ngi ya la ka jong bikum ne ti phila sakhi hi at the end of the day ka government ka respond ya no ka movement ka jongno kata ka movement ka ba nakaliang jong ka government ro ka sim serious te ba ade par kani ngi ka jing start jong ka government ngi ka jing start jong ka government kumbang ong mai pimane ka India is a democratic country. Any citizen of India can demand according to his right ma ka ba don hok banyo ka kum ka hok jung te kani ngi ka government ka ba kan bishar bat kan sim ya karai day bat kata ka jingli jong pi mo ka jingmi ki khobor ha kini khendet sngi the right person ban jubab ipi ya kani kadai maki hi ki bale ikendo iki ngi habangi bodden ya ka kam ya ka ai ka bangi la ya enti ngi la yo ya ka respond ya ka ai ka jubab ko bangi yo na ka government leng ba jong ki ngi la pen snga hono hikai tingi ngim ko ban phai biang shaden kata ka jingi kendo jong ki wai ki association nga ngas nga ba kambha yang ngi bangin jubab ka shong haki kumno ba ka sarkar la ne ba ki officer ki respond ki por ya ka sarkar ka long arbanai ka ban long effective na do ka sngi ka bangi lejbo ya kanika jingcho tibat lada ka sarkar kamla ban purlong hapo ini ipor nakaliang jongi ngin penbana ya ka jingeki ka ba nakaliang jong kinong sinong hi jong ka ri India kimpadio i ya ka jingeki ka ba ka ai nakaliang jongi ka ba ngila penkre menta ha ka bai dei bat kanika mat ban pen scam lani menta ka security of service jongi namar balai bangi sim ya kanika rai namar la abiang kat kitu ki jingeki ki bangi le ki menshwa ki indefinite sit in demonstration ki rally lani pat kumta ter ting ong ba ngila sim ya karai meni banginom pat penmana ya kanika senjam ngin sa lepat hadin jong kanika arpnai kanika jing dawa jingi menta ka sngi kalong very clear ngi kwa ban pha ya ka message ba kumba plio i hi deki hajar ngut kino hika SSA ki bala wan yeshim benta menta hagane ka jingilang da ka wei ka sur ngila shim ya karai na kiniki artli ki mat jing dawa ki badang sa teng jongi kata ka enhancement salary ni ban penkiu ya kutulop jongi bat ka ba ar ka dei ka security of service ni ka regularization da ka wei ka sur na kiniki ar ngila jit menta ka sngi ba ngila shim ba ka sarkar ka dei ban penurlong ya ka ne ka security of service jongi